Teto para lok entah sisir ngan pen I biang gini ki cak dawai pe uni udah plang uni plang tip pi ong kum long am tip ngateng ong plang krai klau ukrai klau don rai don ukrai bangirep tu ni de ukrai balong sa klau terdei da hakni ki penai bla dep uni sok ki sao phak sok jong uni plang te na ta jong niep lang klong ni ki thiet sa po klong ti ki shriu sa po ta sa set dawai su strik kitu ki ba su nuot bagi ong te klong lo ni sa set lang bat kitu ki we te ki dawai strik te ka kan serap kita jing sitom te pet baham ni plang pi itu na pi mi itu te la pi pen itu sa klong ni shriu klong ni thiet sa po long kilong kum kwai te sa set ye kita sa penun kam ya kita jing sitom ka bang ngala patai ye kitu ki balon ke jing su thru nuot ki balai nuot kum ba ki ong te set do ni plang pet bah pi itu ngatrai te mentar dengan pen I biang segini ki we de ki jat pet kini de ki jat pi itu ni ru de dawai tan kamanjan mandu pet bah ba pen itu pet na niu sa phu sentiu un sabet sampai ukro stet ha tidak fitip sa pendon kam ya kalian juga hi uni ngap pendon kam ki dawai kenyang kam de bandi udai ban pin sudung tu tang ba sem jik bah bangan batai batik uni jat lada don ki bakwa ban tip hi phila ban kendu kerpang yang ang sabatai sephang kumno ban sumar uni jat dawai ben haga YouTube channel hi ka long ka ba bangan batai se phang jong kani ka uni jai dawai ni tang ba kan mau ba ha dei bandi te tang ban su dung im kum ne khe uni fla sa dung muta sa khle bat ki ki we de ki dawai te ka jing sitom yu uni jai dei ne muta ki tu ki nyang khulom mangi ong tu ki kenyang ki ba mix ni do long kum ki khao kum tu ba mi thot lang kum tu ha ki sni do ki jong phi te spondon kam da ki ni tang bam dei tang ni si jat ko mangal ong ba ngan ba tai bnya ha ni ke por ka long ka ba sha lu ka ta namar ba kam don don ha kani ke jakat ka long ka ba lu ka ta la don ki ba kwa ban tip kham ha yu ni jat te phila man kan lu kerpang yang ah terus wi jat ngai tu tada pen isiu ni wi jat ni pet pi itu thrai ni ubat skor belang ni ong tikini kidai ki dawai ki ba klan bor bha pintip da phinang penon kam kidai bendanang ben penon kam ki ada phinang wa lau dei dawai long dawai ti uni jat phila ben set uni de dawai pang khlai pintip lan ngan batai sai bha udai dawai pang khlai la phidon jing pang khlai Neruk ki ba don mau ki ba don jing sitom khlai te phin sumar tang dau ni te kumno ba phin set pa da la phi set kono jat dawai ka ba dei ha ta jing sitom jing pang khlai te phin sa set fe ki jat ha zo kan da I ka dawai nang ta phin sa thep yu ni
Setiap unit tang kat tu kat ni por tang si phang sara no te udang long dawai da phi phon kumba phi set ikwi dawai te long dawai so ni jai uni ngi ong bat skor belang tengah try hagani ka por ngan penkut no tang kumi hi ngalak pen I kan ni ru si jat kadang don kan ni da ka wei ka jat ding kan ni ka ding so ni ong ka ding so ding so try pia tip barok ka ding so pe kisla ki long tu po ka don ka ba bersau don ka ba siang usok jong ni bang bhana bam ki jau don ki jau don ba thiang ki ba khambun hi ki jau ti ka ni da nga set dawai ti ka snap kho ti ka snap jong ni ding kam ta phin sai set ki dawai tersan phi so tersan ki jat set lang bat ku ti ki jat dawai tersan bat ki tu ki makaring bat ki we de ki jat snap ding ki bangala batai khmat set dengan ni ka snap ding so kaya rap nak mentah ka jing stom mentangan pen is kan ika we si jat mar ki khambun jat kan ni jaka ki dawai kan ni da si jat phi itho kan ni